Hadian ka jing ai up kami linti ba ka jing angnut ka bala slam bha ka bala kot ki post nam jong ki nong shong shnong ki ba mar khap put ba ka jila Assam ki ba sha ki binta ka than amdu bigan ampreng ba lumpot ki badang ha ba pok jong ka mahoti constituency minta hakani ka kinti kala wan urlong da ka jingshim kya jong nong mi khman uba Charles Mar ngar kum MLA bat uba long ru uwe ne kinong ai bu ka sarkar jala kitay kijing ang nuot ba kijing don kam jang ki padba jang katay kathan ki kinthop ban yo no da ka jingkeng ka bapaka ka bapinya so hapdeng ka Assam lingba ka shnong amdu bigan lingba ka wa umyam namar babun hi kinong shong shnong hakatay kathan kham tam kinong rem ki julet yo lit hat sha ki binta ki yo jang ka Assam nadu kalit siyo lit tada hadu ka jinglet khaye la ki marrem maryang ki jong ki kabaar ka jingdon kam ne ka cultural hall kane ka cultural hall ka de na ka benta banyo pendon kam ha kisni rakhe kerpang ya kisni penne pensa ya ka riti ka dustur lane ka tenrai jong ki jat binreu tiwa ka bakhadu habaya de ki surok ki linti ki singkeng khamtam ka surok ka ba ha ki benta ka ampreng bat amdu bigan yakine baro kijingdan kam lala ban pintikna bikin urlong no dei haka jinglet ya kendo jingki nong yalam shnong bat ka kinhon seng bhalang ko all tiwa students union yo umintri rang ba ka sarkar jilla u Conrad Kongel Sangma ka balalam khamat du ba Charles Mar ngar unong mi khamat haka khatlai trik nailur ajar pusan kabalaya thu bah kane ka jinga kendo ba mar khamat ba umintri rang ba kalalong ka basai so kumbaula thmu ha ka bana kalyang umintri rang ba ula ai ka jingkular ka bisispa na ka shispa ban pun urlong no kham kloi kini ki jingdon kam kumbala pen pau di kinong yalam shnong kinong yalam ka all tiwa students union bat haringkat unong mi khamat ka mahuti constituency